Kajingpule nak ki kitab jong ISAIA nong itu lupa. Kalnong ba sau phau ka khot iwei hadu san khandai hadu khatwei. To pentengan yau pa jonga ublei jong pi uong. To keren pentengan ya ke Jerusalem. Bat to perta ya ke balakut ke jinglong merau jongka. Balamap ya ke jing beman jongka. Kalayo arban ke Jingpyn syutam na keti utrai namar ki kam sniu jongka baro. Kawai kasur ke perta hari kenja. To pen krek kalenti na kebentau utrai hari siap. To thau kalenti ba babej na kebentau blei jongi. Ya kathem baro en sependam. Ya ulum ba bad ulum red baro en sepen sendam. Tika kendeu keba khoru khoram kan semadan. Bad kijaka kiba sok krut kin sajeli. Hangta ya keburam utrai en sepen pau. Bad kibriu baro kin sio iya ka. Naba utrai ulah keren dalah kesentur. Kilik kiu syaulum bakenjang. Piu barak ke kubur berbahasa sian. Terpertajam teng-e. Piu barak kubur berbahasa Jerusalem. Tukerkait klem jing septin. Toong hakisnong Juda. Hang ne udon ublei jong pi. Hakmi utrai kenrat unwan da kaborba. Uthom napang da ka sangkti jong u. Kani hang ne kabainong jing job jong u. Ki khusnam thma ki yaj akhman. Komu nong syarai. Un psai laki lang bron. Un lum lang yaki dak kak sangkti. Un ra iki kun lang brod halasyadam. Bad unia lam suki jai yaki badang ai bun. Kaketien jong utrai. Kajing pule nakasithi jong Paulus apostol sya ki TITUS kalanong kabaar kadekot khatwei hadu khat saw kalanong kabalai kadekot saw hadu nyew. Kajing ai ublei kalapau kada terwai kajing pen ki breu baro. Kabentebet yangi man kentaj ki rukom bom riublei bad ya ki jing brai thala perthai. Bad ban da ka jing adakar da ka hok bad da ka jing riublei ha ka ne ka juk. Kat bangi dang ap ya ka jing kermen bala kerku ya ka jing wan pau jong ka burom ukris Jisu ublei bakrau bad unong pan jongi. Dei ma ubala kenyai ala de na kabenta jongi. Man suspa aingi na ka jing bom hok barabor. Bad ban pen khoj na ka bentai ala de upat ban riu la jong. Ubatrang tangi ki kam babha. Henry haba ka jing sbon ba ka jing e ublei nong pen jongi kalapau. Ula pelaj yangi. Om namar ba ngi ladawa dalaki kam. Henry namar ba uisen ai yangi. Ula pen yangi da ka jing kha bathamai jong ka baptisma bad da ka jing pathamai jong umen sim bakhot. Ula the lod yauni umen sim hangi langba u Jisu Kris unok pan jongi. Ba enom dup pelong yangi ki bahok da ka jing ai jong u. Bad bangin dup long kinong yo pateng da ka jing kerman ya ka jing bom jukut. Kaketien jong utrai. Kajing pule naga gospel kat kum ulukas kalanong kabalai kat khot khatsan hadu khanriu arpuai hadu arpuar.
kipai ba kiladap da ka jingkme lenti kidalengo siya pangu Yohanes yo day mau penban umesaya kum tau Yohanes ulayathu haki baro ngapan baptis se pida ka henry ubakam krau banianga undangwan ngamlong babet banloj wat iki juti jong uta un pen baptis se phi da umensim bakhoj badda kading habala la pen baptis ya upai ba baro uji suru ulasya pen baptis kat ba udang duai kabeneng kalapli badumen sim bakhoj ilwan hiar halo jong hakadur paru ti kasur kalawan na beneng melong ukhun ba jonga ngas ngubaha yami ka gospel jong Trai.